Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka Victorium, ka Dukan Kitiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hanong Tumay Old Beat House Shillong. Ka Project Director jong ke DRDA ke East Gentia Hills District ke kong DM Suja ha ka live hotrik unai leber arjar arpuway kala plipat ba ye ke retaining wall balashna ne ke scheme Mahatma Gandhi National Rural Employment Scheme ha ka bala sakhilang da wahe snong jong ke snong mulang uba kwen shla u block development officer uba tammiki shla u gram sevang uba ji pedang bat kiwai de Kakong Suja ha bakren kum kakong san kala ong baka scheme MGNREGA kala yarap shikat dai yikipat ba khamtam shikithain nong kendong ki badang sa din bha ha ka roy ka par bat ha ka jo ka por kala ong ru bagani ka scheme kala long kum kalat ai kam ai jam yikipat ba ha ka baka sarkar kala thau yiki village employment council ki ban pentelun ya kini ki scheme klem na pendon kamshu ban lai wat jingerap na ki office sarkar Hagani gasngi kasnong mulang kalapun ko burom ru ya kakong jelri rembai kabala ais ngobha ya kajaka sa kasnong nagabanta ban yoshna ya kani ka retaining wall kabala ai jing bantoy hi ya kasnong kathaw baro kaway ka scheme NREGS to ka wi na ka jingtmu yang ka to u e kre u e ki ya ki bru khantam kitu ki im chanong kendong ha ka wo ye wanra ye ka roi ka par ye ki jing am kam yong I ha po chnong po thau te kani ka scheme le to di udang nya phi ulai li kerpat ye ka sarkar ulai li klam wo ki he ki wo chong ha po office hanrei kani ka ak lamba yong kani ka scheme de pen kubor ko happy ki chnong happy ki VEC member Hawa ang job card kateto kajing penpaw ila de wa EM ikikre la jong. Hawa ang job mut kakam magatin nong way teno fanang. Kakat mut kataka pajing pentip mit yang I haka im lang sa lang kwa tap ya po kata kachwalay. Katamut EM ikahok ukamay la kajong kajak po kat kam ga an haka ti sanchar la M yay te madam. Ka article wa khat khande EM ikahok ukamay ya kajak po la jong. Lu ladap tengo ko ujinger ladap tenyo yosok ya gani ga shnam nga thaw inui bantai wa shnai inui bantai wa ga department go per agi lada sa iko ujinger ngai skamo ki la menda pai biangi do ong yu ai su ya gamulang nei daw tip ko sumar tip ko sendong tip ko penmiet tip ko penba